Kani gadega Patrisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ladange kren hi halor ka history jung ki klawat ke briu nyotrem ki balayeng yele persya ikidoli na ribilan us Tirot sings ru udei wei na ki klawat ka rilum khasi chantia ubaya ka kerteng bat kanam ju na penrung ru wat akikot pulis skol ladange phai kandiat saka Hima ka bau Tirot sings ulalong us balayeng yele persya ikidoli kadai na kane jaka kabaran ha Hima Nongkhlaw bat mi banda yele ma persya ikidoli dai hakani kasnong bau Tirot sings ujumi banda jilet ma persya ki pareng bat hakani ke jaka ki dan ru bon tri ki Krem ki bala jupen long kom ke jakari jong usiem hakani ke jaka dan ke Krem ke balatem kom ke Krem tera bat ke Krem perda kat kom ke khana nadu handai dei hakini ki Krem ken bau Tirot sings uju pelong kom ke jakari jong u Don hang ni mentah ha ka wei ni ki Krem ha ka bau Tirot sing uju punan kam ha ka ban yele thma persya ya ki spai phareng ni khot ikne ka Krem tera kene ka Krem ka dei ka jaka ha ka bau Tirot sing menshwa uju punan kam na ka mentah ban selok bat ki spai ki jengu ban yele persya ya ki sipai phareng Idon mentah hang ni sah kene ka wepat ka Krem ka bangi khot kerteng ka Krem perda ha ka ba Tirot sing punan kami kene Krem ha ka ban penri ya ki sipai ki jong u kene ka Krem kene ka we ni Krem ka ba kham jorong tam bat ka ba kham ban ya larang ni ya na ba kot syabakot jong kene ka Krem kala ban poi sya ki sispa san phometar ai ka jing jorong
Hakani kejaka ke bahapo Hima Nongkhlaw marjan bagi Krem ke danru kejaka hakabal laju perlong kum kejaka bisa jong usiem. Naiwieng hang ni hajan uni umau hakabal usiem Tirot sing mensyua usyong ban bisar hang ni kat kum kajing ke khana peteng layathu yangi ba usiem Tirot sing usyong hau ni umau ban bisar yaki brio apok ke Hima ke jong u namarngi ngej bakani ke jaka kalong ru ke jaka hakaba kadai ke ying kadai ke jaka bisar usiem Tirot sing namar hadu menta menni ngikhot ikani ke jaka ka domkot ka bakaktian sinong ngiong ka domkot ka bamot ulum ubadon ka ying bisar manswa kot ka theuba kadai ka ktian phareng ha ktian khasi kabagi ktian sinong ngisuong bayaka ka jaka bisar lane hak ktian sinong ikhot ika ka domkot dei halor katangi pensisa ba uni umau Naiwieng ya kasakhi na kamanta ka ba usiem Tirot sing u bisar ya kibrio manswa. Lapoi mentah sahakane ka weipat ka jaka kabakham kongsan kabadai ka jaka leniam hakapor jong Tirot sing kaba haka khasi ni ong ka pebba Tongidon mentah hang ni ha kajaka ha bakayim Tirot sing manswa kayeng hakipor wudang dang sanchar yak Hima Nongkhlaw hakapor banang ni pasadang kata kajing le thama yong Tirot sing persya yaki phareng dei hakani kasengi nagaliang ke Hima ngipen pau ko jing sungu yaka office jong asdu civil mairang kibala penbaik ban pelong ya kata ke Krem Tirot festival kaban long kalai bat sau tarik jong benai November na kabanta ban pensapriang ya ka jing tip ha ki khon ki hajar jong ka bri hunyo trap bat dai tang hang ne wat cha pathai hi barakawai ya ka historical background jong kanika senong jong kanika jaka no dai nang ni ba usiem Tirot sing usdang ya ka jingele thama jong persya ya ki phareng ten ma kata ka don gi jing ya dai ba history tin nagaliang jong ni kum Hima ni sungu asdo civil ki bala arrange kanika festival bangi nges kambalang ba jong kani ka festival kawanra ai ki bobon ba kinong wan ka kinong wan ti kai ki tores ki ban tip ki ban yang i ya ki tekin mati ki ba daksa haru menne menta ya ka ai ka Tirot sing usi mo khrau jong Hima Nongkhlaw ulale uladon ulasong hang ni ki bon ba ki tak kishin ki don po ya ka senong ba mten ta hang ni ba wi Hima hi ladai kren hi sapang kita kireu khrau bagi khlawat ke briu nyotrem lese hadu kini kisi ki babon hi kidang puli tang hakikon bat khamduna ki badalat bat dalade ban khmi ekita ki jaka ki ba kita ki khlawat ki laparon kam ki men ba kidang em
da ka jing temu ban priang ye kata ka khana shapang wei na kita gi klawai jong ka brio nyotrem u Tirot sing em ha ka ni ka kanti ka Hima Nongkhlaw ringkat ka jingkershan lang da ka office rekam jong SDO civil subdivision Mairang on saperlong ye kelempung peninam yakini ki Krem ki baran hapo Hima Nongkhlaw ki Krem ki balaju pelan kambha da Tirot sing em ha ka por menba ulai yang ile persya ye ka jingwan sancha dan bor ki do le na ribilan adon hang ne khamat jong kan ka IB ane ka inspection bagalo ya ka bala sina da du ki por jong ka sar ki parang ki china itu ke IB haman lagi jaga balong ke jaga sa itu ke officer ke jong ka dia nak ke jaga sui pat rai kan ni ke IB hang ni jaga don ka jing ya dai kham karpang namar ba ya kan ni masana nong kong nado ka por jong ka jing wan ji parang ka mo ka por de skat kadang sa adu mentah bat kan ni kalau long la kom mai spas na mai ai ngasngo bagala dai van long ta ka heritage building ko ai comment bahkan resep dengan ni ka IB kum ka heritage building ya kani kelempong an pelong ha kalai bat sau trik Naiwieng banwan mentahi usnam bat ha kani kelempong na kalyang usiem ba menta ka Hima Nongkhlaw ulai Ïawer ki pat ba banwan knang kan thop lu ye kiriu jo kai perthai knang ba kani ki kendo onyo banya thu khana se ki pat ba khambha saphang ga jing em jong Tirot sing em daga ba pan I rengka ru bat ki jaka ki ba uni khlawai kari ula juyu kjat men ba udang em ha kani kasla perthai ni khot Ïawer ye barok ki khon ki hajar jo kan new trap ya kari new trap bat kumyu ekitoras na kalang ka perthai kalang ke jaka ba ken wan hakat to ka festival ba ken sakhi dal ke jong khamat ya kita ki mati ke jenjat ke jong Tirot sing ubala bo hangi ke long dien menta ho ki bon ke menta ke la ja no andrai hadu menta dang don bon ba kita ke dak kishin ke ban sakhi ya university mo kharau jongi ngets kam balang ba jong kan ka festival kan ai ka jing tip kan ai ka jing su tho ka jing ai ani pensa se borok ki khon ki hajar yo ka bri nyu sap kham tam ba kan tip ya ka jing long kharau ka jing long sero jong ki tak lang chwan man chwa ma dai ma ki da ka jing le ka jong ki ka ba pen ne pensa yangi kum ni ke kembang ilong nomor kata sesien pat khot Ïawer barok kham tam ki khon ki hajar jong kampri nyu tram makin yawan sekan di festival makin yo ka jing tip ka jing syai bat kan kham so tho ya kata ka jing long bakrau ka jing long selor jong tau ieng bakrau jong I ku Tirot sing uba barok ye tip bat bakari India hi barok kawai kala ayu kata ya kata nam freedom fighter dei nang la jong kata ba wat ki pri na kalang jong kari India ki tip yo Tirot sing udah way nak taki freedom fighter jauh kari India.